nga ai ka play but dia sum hai pi ba ro ha ka kreng ka jong try chung u Jesus Christ tu ni pet kum ni im hap deng chung ni dan na deng chung ni ki ba reus pa dan pa na deng chung ni ki ba dok dan na deng chung ni ki ba try ha ki office dan pa ki ba shubalas ni dan na deng chung ni ki ba don ha ki kerdan ki ba pair dan pan ki ba shulong reu pa la dan ru na deng chung ni ki ba don la ka jong ka jing nang ka jing star dan ru na deng chung ni ki pam nang tang bat ho bat ban pu de bat kum ta ter ter ka subject ka ba kwa ban ne sam bat pi hai ka ni ka por ka la khot ni se ka jing long Kawei ka ba ni la ban siam na ka chiti ke jong apostol Paul je ki nong Philippi na ka la nong ka ba ar ka khot ka ba ning kong hado ka ba sa ya ka ba ya la yo sko man ne ya ki ni ken tian ba la puli habas dang jong ka ni ka jing shikri men bang in pat ni suk ye la di ba do play le ba khun jong u Jesus i dang long ki jong ka ni ka par thai Hooray habal khot yini na ka par thai jong ka jing jong i don men ta ha ka jing shai ka balong ka ta ka hima ka jong play ka palang ka met ka jong Chris ke nga an tu yu play ma ni long ki ba nget ki jong play te kum ki ba nget ken ma bal khot yini se ka jing long ka wei ha ka met Chris elder lamsing malim lo hagan ka tayo ko bala ila pen shine ya ka jing long karpang bat ka jing dat kam jungi kum kita ki khot ka met ka jong Chris ka balong ka bala ngim la ban len ba i wei pi wei ni gi don la ka jong ka jing la ka ba on am la ba ne pen ya ren kan bat nu ru la da thau la ni bi shal da ya nghiệp her i wei ni wei pat hai ki ba bon ki liang kom bala lam prang men ne hakman nghiệp her hai ka jing la chung ni wat hai ka met ka jong Chris ka balong ka bala dan na preng chung ni ki ba nang ba ban ru dan pat ki bam na dan ki ba shir hem hai ka jing du wai dan pat ki ba nang tang ban shi du wai don ki ba nang ha ban ye sala dan pa ki ba nang ban shule isin a don ki ba nang ha ban kren la ne ban ya la dan pa ki ba shulong tang ki nong ai jing don ru ki ba nang ha ban dunya ki kam baro hapo trong kapalang kat badan pat ki ba shu ngap ja ben ban om long klemaki bat kumta terta om jan baro di la man le ya ka chu tang ba on dala la kham kraw ga chu la ka men sim ngop hero ka jer pha ba de hang ni ba sami ki chinya pat ki chinya pra bat kumta terta dan ru ki ba sngau ba ngam ya hap shu ba itai la ni ba ka tai namar imla ban le ke ai ka ba ngakwa ba ken ne dan ru ki ba prakhan ba ngam sngau tana shu ni ki dei namar ke mi benjur ba ke ai ka ba ngam dan ru ki ba sngau ba ngam tre shu ba ni troi lang namar om judan ba yo i ya ke ai ka ba ngam hagan ke jan miet Apostol Paul kwa ban pet ke mau yini la ka chiti chiki nong Philippi kala nong ba ar kot ka ben kong hadu na sa ba ni la ba de long